Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Khubor phi baro ki bajupet bat kershan ya ka channel Jong Bakongsan Hima mai Christine Sun ngawara shapi ki Khubor Bakongsan Jong ka Taïew. Hakawai ni ki jingja ba pathai bom hapo ying kabala jaman ha ka lai tarik unai tung arajar arpulai hagadong lum kan sai smith kabaha ba po kamadan rating police station hagaba we brio la khlat na ki jingja yo bala tip kerteng kumuba pensuk lang khongwer lai pasan snem karata markani kala ja ha kapor khatwe beji men stem Karkum ki jing te bala yo lum long ba kani ki jing thai kala bande na ka ter sok jing thia ka bade da ka boarding la ni ka ta ka electric mattress pad ka ba la ing bat pra na maru ni ubriu de bala dan ya ka jing shitam ha ka men baru bala thia pang mentala kamba kat tu kat ni por Nakliang katanat pulet biki pulet bomb squad kamadan rating police station kilahir marmar sya ketika jaka ban penong yi jing token baru ban lap yi jing shisha lor ke jing thai ka bala mi na po ketika yi Harian baki babun kinong shong kila ut la nam halor ke jing ki dor jong ukhaw ki mahajan khaw hayo ha kasni ba ar ka tayo kila tho ba ka jing ki dor jong ukhaw kala don ngoma shibnai aa hanai ka dor ka mor jong ki wei pat ki mar kadang ne kumju Kilai thu bau khaw arham ukot dor arhajar tingka shipaken kat ba ka dor ka ba menshwa ka long khat pras pa san pho tingka shipaken Shosho kilai thu ba ka dor menshwa jong ukhaw lai ka de khat ri spa henrei mentapan ka dor ka long khat san spa shipaken Unong mudui mukot duma persya ka sarkar halor ka jingjilai ki kamti bat khai do yong bi an u champa em sangma ha ka singi ba ar ulapan isan na ka video bat ka dor hakmat ki nong bishar ka Meghalaya High Court ban pen pau par thai ka jingjilai ki kamti bat khai do yong bi an ha ka ni ka jilla Lingba ka video la pau ba ka kamti bat khai do yong bi an ka dang ya na ki district ba pher kong ka West Khasi Hills Southwest Khasi Hills East Janta Hills bat South Karo Hills Hagabenta ba ar usang mau lawan ra di kidol na ni satellite images na ki jaka ba pher ban peni ka jinglum thop yo do yong barang step ti Hagahukum balapan mi da ka high court la ong ba kumba ka pau na ka tega video la i ka jingti do yong bi an hanrai na ka liang deputy commissioner ka South Karo Hills u baladan haying bishar madu bala pet lang ya ka video la ong ba taw do yong u de bala dep ban kurup de ki bor ba de khmi uni deputy commissioner la dan ta South Karo Hills la hanriu banai Hagawai pat kaliang nong mudui la pen pa bo song shep ting ka jinglong shngan ka jing em jong hadien bo lawan ra ya ka ni ka mukot duma ka high court ka laong balada jai ki nong mudui ki bala ai ka mukot duma persai ka jingti jing khayi be an yu do yong la ni ka jingdon ki karkhana thang do yong be an ka sor ka har kan hab ban ba khli ka kendon an ka ba kham khlan ka la ab lupa ban perkheng ya ka jinglat lan jo ki nong de drop Gibaladon kti bat sya kem teng namar katanat social welfare jong ka sarkar jilla kan pentrei kam ya ka kandon ka ba khandai hapo ka an Prevention of Illicit Traffic in Narcotics, Drugs and Psychotropic Substance Act khat khandai spa prapupra la ne PIT and DPS Act da ba thau ka advisory board ka ban sabishari kibriyo ka bla dep don kti bat sya kem teng namar ka jing don kti ban khai drang kani galo or long ling ba ka jing trei bor ba ka tanat social welfare hapo ka jing elam menteri break mi ka tanan uba polling do uba pol lai thu ba ya ka advisory board la thau do lat ka jilla ha ka bala pen mi ka jing pen bana ka lai photrik u jilio arajar arpulai Haring kat kajing thung yung nong bishar wala shong thad u Justice Shivaji Pandey kum u chairman na lor armut ki tukhat ki badai ki nong sat an kita u ba Andy Shulai bat ka Tisharing Yangli ki badai baro armut ki nong sat an ha Meghalaya High Court u ba por lo ong ki jing duna ki badan ha ka Narcotics, Drugs and Psychotropic Substance Act Kila panong kinong de drug ki bala judan kti bun sin ban million biang ban don kti ban de drug hadien bikila yo jamin Uba por lo ong baga jing thau ka advisory board kadan ka bor ha ka ban pen bnia magitu bidon kti teng ban khai drug bat sha kem la ban ken do thala ya ka an ka bala don ba la ru ban penjalan ya ka por sha set patong jongki na ka lai banai wat hadu arsnem hadien kumba saw banai we ubriu yo bala tip kerteng kumu damot bang ulawan pendem ha ka si ba ar ka tayo ha kamat ki pulet ka omulong beat house ka bahab hajwai police station Udamut bang uday uway na gibala shot ka no don kti bandung yu Solomon Rambay ubaday udukhat kaseng Hanyaw Trap Integrated Territorial Organization. Gipulet kilara yu udamut siya yung bishara kasingi balang bat ka yung bishar kala hukum man pengat yu ha judicial custody. Laban penkan ma bo Solomon Rambay ula shot dung ha ka khandai tere ulaber arajar arpulay hamu kla so shri.
Kat kong kajing ujor halor kate kajing ja kila don arwat ki bala pau kerteng kum kita ki bala don kati bandung yu Solomon berkini ki kan thob yu damut bang bodu Palmon Sari ki bana kashnong lat mukla West Giant Hills District. Kinong yalam jong kaseng United hanyo trap movement nong po circle kila yo ban bat ya kumbak hat armut ki bar jela ki batmu ban wan tre bala sha ki than bhoi rambong khlem da don ni ki kot kisla ki bapiang ki bala wan ling ba ka kali Mahindra Scorpio ka badan yu number AS not away BQ line not bat ka kali Ford Endeavour ka badan yu number AS not away DU line not ya kita ki arti ki kali na kali yang keseng hadian ka jingyo jing tep batikna kala penong ki jingbut dien bar kala yo jing tep kita ki barjala ki dik bathmu balet tre bala sha ki than bhoi rambong na kali yang keseng kala let yalam no igini ki barjala sha ka anti infiltration check gate ka badan ha bernihan na banta ban pha to ket ha ki pulet badai ap ha ka te jaka ya ki kot ki sla jong kita ki barjala ki balawan ling ba kita ki artli ki kali shimen Hadian banak yang ki bor pulet kate ga jaka kila pendong ya jing toket ya kiti ki bar jalla la syam bakim dan satya ya ka labor license nak benta bikin wan tre bela sya ka ni ga jaka ki bor pulet lambat ki dukhat ka seng kila pen phaino ya kiti ki bar jalla sya ki jaka ki baki wan hakawai ni ki jingja ya ka ja kawai ka kali gypsy pulet kala sha thang ha ka jaka ba penyang ya ka halai khara police station mat ka ni kala ja ha ka nyau tarik unai tung araja rat pulai Kaya mali ke Isilong ka kong ampari ning do kala ong baki pulet kidang penong ya jing toket banwat ya ka daw jong ka jingja sha thang ya ka kali pulet ka kong ampari ning do kala ong bakani ka jingja sha wyang ding ka kali ha ka te ka thanan kala ong hadian bakala don ka jing ya ka ja habreng ki ar kan hon hapo ka dong hala khra ta da do bakin da poi ha thanan Handai hapadeng ka jing ya kran kala don kan san ka jing wyang ding bat ingkong ka gypsy jong ki pulet kala penyeng ha ka te ka jaka Kadkom ka jingya tho USP uba Sylvester nong tengir kala don ka jingya kran habreng ki ar kan huan bandet air ka ejahar ha ka ba kala don ka jingbom ya sung tho jingmon sho uba nong tengir rai tho ru ba ka wei ni ki kan huan kala let bandrung sha thanat bandet air ka ejahar kat ba ki wei par ki kan huan ki badon shabar kila thang ya ka kali tere ki tu khubor paralong ila poi sha ka bakon kat benginde syambyang la syamteo ha ga ju ka sngi khuble shi buan